ki nongïalah ki rem ki thmon. Ha ka bom. Ka jingïalang ka jong ngi ai sngewsih ka. Ka jingïalang ka jong ngi ai bor ai sngewsih ka. Ha ki paidbah jong ka Samen Nongrim ha Jureng ïa te ka jong ka nia ka jong ngi. Ha ka bom. Man mai man pa ka chnong Jraiñ baroh ka mih, ka man ka mih ka chnong ka maya. Hai ba man ka ran snem ka man nong shlok ma na shibau ki jingkyrkhu ki ah ti pok na ka chnong. Ha ka bom. Kai ong nang ye ma phai ti ki skur da di, phai am ba am de da di, phai ti ki sarok da di. Ha ka bom. Phai di ka am sem ka jatu thaw le khi ba da di. Ha ka bom. Man mai man pa ko lok ko jor. Kane to ka por ka ba i ji pyrkhat i ka kanya ka san snem ka juwan. U Lahkmen Rymbui ti ki ran snem to ma no mi o ma yatam ha ki duk ki suk, o ma yatam ha ki te ki hyndi ka lad ha ju kui cha tuphrang ha ju ai ka lad ha ki ai ki ai baroh. Kai ong ki rangbah baroh. Da shkal le khlon ki snem e ther riang e chirme la nya chudi ka thaw sumar ke biang ti pok Samen Nongrim. Ha ka bom. O prai e saw ha kata ka jingduwai ka jingphirat ka jingkyrkhu prai kita ki lok ki jor ki nongshket chnong ka Samen Nongrim. O nau snem o anu snem ka jingkyrkhu ha ka ton ka PHC da man ka sub divisional hospital. Ha ka bom. Ka judi ki man mai ki man pa ki mbo ki sbiat cha rem cha mut chu cheu chu ram chu la cha sumar to ton i hospital. Ha ka bom. Ha ka bom. Ka ka bi ka sa kmena khamtam ti pok na ka raid ka jong ta ha ka mi to ka jingeh jubanrah ha ka mi ka skur central. Ka to ong Eklavya Model Residential School. Shosho ni amrat khui. Ka juman makna naduh class 6 naduh class 12. Ha ka bom. Ki ai ji pyrkhat ki duk ki cha man to u Lahkmen Rymbui. Ha ka bom. Ka mi ka sa kmena. To ka scholarship i won i khnai jong i baroh shkal le re achar ran achar di kir poi snem. Hare tu snem da dep u Lahkmen Rymbui ka Minister Education da pynkuang lai cha re cha ran cha. Ha ka bom. Poi ti won ti khnai jong i aman me man me. Hai ba u Lahkmen Rymbui man ka por la phriak ki man mai man pa. Jingjar ju sheba skur ai huni. Khamtam la me ki class i. Aju te dei ti po churong a ka mai sorkar. U Lahkmen Rymbui nong le thu. Ha ka bom. Ha ka bom. Man mai man pa ko lok ko jor. Ka ai ka kami. To jingñiang pynshkem i. Hai ai ai i de le ai. Khnang ñiang kui cha tuphrang. I ki nong Jraiñ ki chiken telang. Da mai. 2013 du 2017. Kan ñiah ka jingjem daw. Kan ñiah ka jingwan lyngshop. E lyng a e pisa. I trok ka barang ïa. I JCB la pte ïa. Ha? I chain excavator la pte ïa. I dumper la pte ka company. Ai ni na ka chui shme slang ka chui shme pring. Re snem khang ga. Hare la wan u Lahkmen Rymbui. Ha ka bom. Ka chui ka shem a vu ïa. Khang to to. Hare ha jingpynthut duhai Kynrad. Ha ka bom. Ki trai bar e di jipsoi hun. Ki man mai ki man pa di jia chui le shem. Ki ñong ki trai motor e di jia shem pyndep. Hai ram i lom ram. Ha ka bom. Man mai man pa. 2012. O sero 1750 shimon. 2014, 15, 16, 1100, 1200, 1350. E bew kin leh khloh i sero i cha kyrmia. Hynrei u Lahkmen Rymbui 2018. Ong u sero to u markhlaw. Nana i pynjop u Lahkmen Rymbui. Chi pynman e u ka u marep. Ka jingduwai ki ki sero, ka jingangnud ki ki sero. Asa u prai, la jop Lahkmen Rymbui. Ai u Conrad Sangma heo. Ka u minister jong ka forest, ka u minister jong ka khlaw. Ka u minister jong ki khlaw. U Lakmen Rymbui ka ai liang. E pynman mareh ma u Markhlaw Saro. Kane Riachar Shimon. Ha ka bor. Ha ka bor. La ong ai te. Kita ki paidbah ki pyrshah ong e. U la u la. Kanya, kanya leh. Oh, ki briew ki dang ïa knieh. U la Rymbui u la dep leh ïa ka kamram. Ha ka bom. Ha ka bom. Man mai man pa ko lok ko jor. Ha? Ha ka Jarain PHC. Ha hostel. Ong ïa. Ai ni. Ele ïa soh kiba ki company. Ha? Ka ai ka pyrkhat Lakmen Rymbui. Shibeu ki mbawa ki pass nurse. Shibeu ki pass X-ray technician. Shibeu ki pass lab. Ding ïa la thoh khi thoh khan ïa. Namar man ka jong di sorkar la chuwan to chuwan u karo. Chuwan sosri ïa u la di u karo. O duhai Conrad. Ka dang kui chia ka tine. Akwan chudi ki hon ka seven amrem. Ha ka bor. Ha ka bor. Man mai man pa. Aj to dui ne. Ka skul shipeng chikap. To churon di NGO. Khnang ki mbo ki pass BA. BA, B.Ed. Ha di khi di khan ïa. Ha ka bor. O Lakmen Rymbui. Ïa kaba kini ki khyllung kiba leh pyrshah bad u ki dang pyrkhat. Nga la pyrkhat jngai. Na ka bynta ka jingbit jingbiang. Ki khun ki kti ki jong ngi. Ki khun ka seven amrem. Ha ka bor. Ha ka bor. Man mai, man pa, ko lok, ko jor. La ang kan thlai charpiah. Ong ïa to di nya diw. La kane. Ele cha sni kin thai ki mbo. Ele pa ïa kai ki ki psen. Ong ïa kai len na. Ei. Ma ke le te ka dep chet. Ke nong hi ka dep chet. Long di kane. Ka jabieng ka bor pyrkhat ka ïing ka sem ki briew. Ki nongpynshoi. Hynrei u paidbah uba stad. U paidbah u dei ba kham stad. Ale te kane ka man mai ka kyrshan ha i 2013, 2018. Te dei ïa. Te dei ïa kita ki nongpynshoi te dei. Ong ïa lum kane. Ha kyrshan ka ri ha i. Kata ka man mai ba. Ka da shikai diam. E lum ba. La lum ka chet ka klok. Ong ka khublei shibeu. Kane te ka hong. Ka kyrshan 2013 haduh 2018. Dang li chop ha chu diri ai ai. Ha, e ma sor na. Ha ki nongkyrshan Lakmen Rymbui. Di rong di rong. E saw. Ngi ha chu kyrshan ha Lakmen Rymbui. Ha chu to chu kyrshan ha i ki nongpynshoi. Ha ka bor. Ha ka bor. Man mai. Man pa ko lok ko jor. Akam ju pyrkhat eh. Akam ju sngewthuh. Han la budia ta ki nongpynshoi. Han la budia ta. Han shoi. Ma ai hon ni khnai chong i duwai. Ong ai ba ka shibut ka chong i. O prai ju khru khrudo. Hadi hon ki skor. Sho amrat khoi. Ha chri. Sho le skor class 6 haduh class 12. Ha ka bom. Duwai. Ong 2013 haduh 2017. Chem dor diam u sero. La man meliau Lakmen Rymbui 2018 haduh katne. Ek sha du sero. Ban man pynjem daw ha shren. Kyrshan i ki nongkhih sero. Ha Lakmen Rymbui. Ha ka bom. Ha ka bom. Duwai ha u prai. Ong i ki duk ki cha. Aj mynta ki la ka lai char re char ka cha ai hi. Charem chamu chuk chau churam. Shiren jule ïa long i. Da lut ka. Akam ka hostel Jrain. Ke biang. Khnang hadi ka jingmyntoi. Hai hun khnang jong. Ha ka bom. Duwai. Ong ïa. Ong baroh ka leh ki surok lypa war man ki thad ki pret. La kane man ki biang. Ki da dep chani. Dang ju chani. Da ki da chani. Ñiang chani cho cho. Ha ka bom. Duwai. Ong i kyrshan i. Ha Lakmen Rymbui ju kyrshan Lakmen Rymbui. Ha kui. Ka chui ka shem. Han barang i dumper i, han barang i excavator i, han barang i JCB, ha kui cha tuphrang, ha ka bom, ha ka bom, man mai man pa, ko lok ko jor, o prai ju kyrkhu kyrdoh, o prai ju ai bor ai mynsiem, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom, shi jar. To khu. Da sa hi ki leit kyntu confirm ka jingpyrsad.